Ngi im ha kane ka juk kaba modern, bun ki khun kim nang shuh ban burom ïa la ki kmie ki kpa. Katba nang rit ki burom ïa ki, hynrei katba ki la sdang ban heh, ki la sdang ban pule, ki sdang ban ïoh ki kam ki jam, bad ki kmie ki kpa ki sdang ban tymmen, bad ki klet, bad ka dei ka jingtrei shitom jong ki kmie ki kpa ka pynstad ïa ki. Lehse don ki sngi ki kmie ki kpa ki khlem bam ei ei ban pynkdang ïa ki khun. Lehse kim ju pyndonkam kano kano ka bam ka dih kaba kam bang na ka bynta jong ki, namar ba barabor ki pyrkhat ïa ki khun. Kim ju pynlut kai ïa ka pisa na ka bynta ki khun, namar ki pyrkhat barabor ïa ki khun. Hynrei ynda ki khun ki la heh pat, kim ju kynmaw ïa ki kmie ki kpa. Ki sdang ban pyrkhat ki kmie ki kpa ki kylla long ki nongpyntud ha ka jingim jong ki. Haba ki snem ki khraw, ki leh beiñ ïa ki, ki kren beiñ ïa ki, ki tam sneng ïa ki, ki don ki khun ki pynjaw ummat ïa ki kmie ki kpa da kaba ïai tam sneng. Ko hynmen ko para, phi donkam ban husiar bha halor kane ka hukum ba saw. Bad katba phi pynkhreh na ka bynta ka jingpynlait pop, puson ïa lade haduh katno phi burom ïa ki kmie ki kpa. Lehse phi dang don ki kmie ki kpa kiba tymmen. Hato phi sumar ïa ki? Haba phi, lehse phi don ki khun kiba sah jngai na ïing, lehse phi don la ka jong ki ïing, haduh katno phi leh jngoh ïa ki? Haba ki pang ki shitom, hato phi shait sumar ïa ki? Ne phi ïehnoh ïa ka kam na ka bynta ki hynmen ki para jong phi? Phi iwei shimet shimet phi don ka kamram. Man la ki khun ki don ki kamram halor ki kmie ki kpa. Phim dei ban klet ïa ka kamram jong phi. Phi dei ban ïeit ïa ki, phi dei ban burom ïa ki, phi dei ban pyndon pynbiang ïa ka jingdonkam jong ki. Lada ki sah marwei, la phi donkam ban jngoh ïa ki. Lada ym don mano mano ban sumar ïa ki, phi dei ban khot ïing ïa ki, phi dei ban peit hato ki don ki jaiñ ki nep, hato ki biang ne em ïa ka bam ka dih, hato ki biang ne em ïa ka dawai ka shin, bad bun ki bynta. Don ki khun ki kiar khnang khnang na ki kmie ki kpa. Don ki khun ki kren sarong ïa ki kmie ki kpa. Haba ki kmie ki kpa ki sneng ïa ki, don kiba kren sih ïa ki kmie ki kpa. Don bun ki bynta haba bun ki khun ki pynsngewsih ïa ki kmie ki kpa. Don kiba pyndonkam ïa ka ktien sih ïa ki kmie ki kpa. Don kiba tim ïa ki kmie ki kpa. Don kiba thok ïa ki kmie ki kpa. Don kiba pynjaw ummat ïa ki kmie ki kpa. Katba phi sdang ban ïalang samla, don bun ki samla ki pynjaw ummat ïa ki kmie ki kpa. Sngap shuwa, kohnguh ïa ki, ki jingsneng jong ki tymmen ki long kiba kongsan na ka bynta ka lawei jong